Jngoh jong ginoi lambat ginong ket kam jong ki senjok ki batrai kam bat ka kamai na ka kam Jngoh kai perthai ba ka kam Jngoh kai perthai kala kiu bat klai rap ban pen byang khaw bam ya kinong song snong ka Sohra ka jaka ka bapa ka jingdon ki jaka Jngoh kai perthai ka khlam pen hon ya ka wei ka Longkmie bat ban pen long ka ni ka Longkmie ban nujor ya ka kam Jngoh kai bat ka maumlo Chera Cements Limited MCCL la man pen kan mau ka jingdon jong ka karkhana pen mi cement ka badon ha maumlo Sohra ka batip kum ka maumlo Chera Cements Limited MCCL kala ai bun ka jingman toy na mar ka dei ka karkhana ka basa ya ki babun menta da kisnam ka tashwa ba ka sarkar kan rai ban khang khardap no ya ka but nak ne ka rai jong ka sarkar kala wan ra ya shibun ki jingdo nong tang ki batrai bakta ha ka te ka karkhana henrei ya ki babun ki nong song snong ki ba kamai jakpo naka but kum ka jingbu jilipat ka sarkar kala wat ya ki lat kilanti ban kentiu ya ka kam Jngoh kai perthai ha ka te ka snong kini ka jing thumu ka sarkar ba ka jing pen bana jong ka sarkar kam sham la pen hun ya ka wei ka Longkmie ba ba ka pen sngo ya ki nya ki jong ka ba ka la thau bat khen bin pa bin kani ka Longkmie ka badei ka wei na ki bal persang ban kentiu ya ka kam Jngoh kai bat ka balong ru ka nong song snong na ka te ka than ka dei ka bala ithu kerteng kum ka kong ji phayolin nong rum ka kong nong rum ka dei ka wei na ki nong thok kot ka balom pen mi bon tli ki kot bar ha ka ju ka por ka balong ru kum ka academic counselor jong ka tourism ha ka Indira Gandhi National Open University IGNU tungin ya sngap ka ei ka baga ni ka Longkmie ka dan ban ong halor ka ni ka benta bat balei ka nujor ba ka kam Jngoh kai perthai kam pat long ai ladaya nujor bat ka MCCL ya kane ka jing chakri jong ni ka tourism sa than Sohra ngila ma dalri ngila persang te ngila yo irut ya ka jing jong kinong sang chnong the ba lada ki pan kelai ya ka Sohra tangkum ka jaka kamai ya ki turis kan bu sibun kinong sang chnong ha ka jing du ka jing kurdu ma ka tourism ta kalong kamdei kata business ka ba kiwan ki breu pok after COVID-19 ki tourist ru ki khamduna ka jing the pisa ka jing wan sungwate ta ka daw ya kinong Sohra hi ka tourism kala dei sa ta ka Kabu Ksiar ha ka ban Nong mo nrai ban ong ba kan long ka kamai jakpo kamla ban pandap tang khandet ru namar balai sathain Sohra khlam hikai ya ki brewan panbyang ya kabam na ban ta ke tourist raja ki agriculture ki dan kibo ki integrated farming ki organic farm kibo ka jaka Ksiar jaka rihan jakari yukum kita ki eki jing penon kam ya ki tourist kamot kinong rap kinong yur ki yo jeng mentoy lang nrei menta ujur ni hap ha nasar na yodu kado Ksiar hawan kin na ka hoti te nginya bam da ka nrei la da ki don bade ki capacity building mo ki training bentung mushroom sethe ulong bha jaka wasngam ta mushroom ki demand bha po ki tourist lodge ki hotel ki ulong jingbam bang wat barem lada ki don ki pathung tit ru ka jing metoy ka don da don bari Ksiar ka jing metoy ka don ngila pha ri Ksiar ko ba shpho khat o yeng ki to kisnam hajar khat oi khat ar khat lai kalong bha Ksiar the ban ri nrei kim tre bade ban tre stam kimla ban kersan namar belai ba kibre kla depend tang ya ka yo tat na Shillong kan ta bade abangi pet hi ya ka Sohra kayo ya ka nam ka ba ka ai kam ya sibun kibre dai na ka jing don jong ka cement factory ka cement factory kla don hadu swa banyo ya ka Meghalaya hadu snam ndru ki 60 kita mo te kalong ka pride si saya ka north east bro ka wei ka pandap cement wat sedu ki por bagi dagret ipa jongi sedia bu cement sadik boy chakauti refinery kito sport railway station bu cement bu ki doyong nama balai ki supply sadu sabar jong ka north east ru ka cement nang the por bagi dagret
ipa jungi sedia bu simen sadik boy cakau di refinery gitu sport railway station bu simen bu ki doyong nama balai supply sadu sabah jong ka north east ru ka simen nang the te kalong sisak Pliang Ksiar Pliang ja na ka banta ki nong sang senong steken kiyo jing mentoy lu hadu ki nong khayi kinong belah ki bati siap bati ma bati dobertha mansna simen to ka raw materials ku doyong ru udon belai ta emotion ru udon hasan na ulum lauba nang to kintre kat no spas nem udang don bet emotion nang to te mental ladaki ong men penduk no cement factory kalong ke jingdu bakrawi ki brena sti sathan ken pi lada kadon ka cement factory kayo Sohra ka he pahu pahai ki breu lada ki ong ba ngin penduk no ya ka cement factory ngin se kan compensation ni ki aspa tam ki nong tre hang to kampat biang te kata jeng siu namar ki bun ki ba tre hang to ki don padai ki bom train to kalong indirect benefit te baka ai ka cement factory kapan eme kene kathan bar khot kinong sang snong sto ki imna kane kum kinong rep kinong khai kinong kamai kali ki banyak truk ki banyak max cap tourist kinong ti mosin kinong ti doyong pati khandau kinong de dukan bam wat ki financial institution ru flourish ba hasora kapor bakadon ka cement factory namar ki breu ki bo pisa ki sai pisa kisim loan snayeng kisim loan banthit kali season duna ka jeng kamai na kan cement factory wat ki bang ruki ka ang tafi kinong simram nang to ki babon nseu de ai mutala simram banthit kali season dan so ka cement factory kin kamai de ai kin seu de ai nong lai nong wan la duna ta kadau ni ko ban banjur ka government kan bakanum le ben ni kinong Sohra kan kat bangi dang ya be se ka juk jong ka jing nang jing start mo ringin ya be ru ya ka ban pan bhai ka economic of a portion jong ka state kan kathain Sohra kathain sela kidon ka banta ka ba kongsan na banta man panmi cement factory kibristo kila start ha kinong tray batreng to kila man panmi ka cement ka bhatam ka Portland cement ka ba bastam ka ba lada phi khle ya to ka cement dai but ki cement ba manta long ba khle do bertha cement manta ka cement Sohra sin phila khle ka mot la chania bet kala biang ben san post nem kin snai ru kampat lele tek cement mata pinot ban sanya lada ki pen em ka cement Sohra ngin long ki badan bong ba lada kane ka government kala ban pen em kala ban ong ban the de ki million mo mata ka state lada ka pen bahai ka cement factory ngin long ki nong sang senong ki badan bong ba namar ngin ya trade ki we ki kam ngim nang so te kitu ki bala rang ba ki bala tre hang to kim nang so wat kini ki basong pension ro na kadang don ka cement factory kidang la banya tho khana kidang la ban hikai ki long din jong kita ka tourism bat ka cement factory ki deban lang deban develop lang namanta kare Sohra kan namal lada phi develop ya ka cement factory penmi biang ya produk jibreu kin song hasnong la jong tel ada kisong hasnong la jong ki bakwa pada ban tray ka tourism kila ban tray ki badon ka to ka interest ka experience kila ban tray ka to kam ban ong sia tray lu ka tourism mla nama mlei don kam ka experience iran kam ka skill ban kamai ban aiba man sakri na ko ta ubreu da ubreu claim don experience umnya pedang re mustanan namain dawan ki tourism ki turis hakador ke bahe ya pen biang kador jong ki kala museum no ya cement factory
ni ka bas ngok thang ba ki quartar ki ba biang ki ba bha ki ba itanat kumno kin penlong resort ikito u nuansa u yu kalong ka bas ngo si thang ken kum kinong sang sinong ki ba ekari ki ba train na menta kinong kendong kinum syak kin bakan long komta lada kado no kasimen factory ci ai ngin yalet ini bam da ai la long nong krong hap pet nong ton na senong ubala pet ubabun uturis ulit pai no sa asam hakato kasngi tang sisngi khat ar kantar umdan mo ki ja no ki ong hana la do da ki pholak perkhat phisa tang sisngi gin phat ki turis ki numwan kin do da ki pholak te ka government menta ka ongan penduk no kasimen factory menta la khandai snem ki khlam panmi ki breu ki ba trai hang tu ka than ka badon kane kasimen factory kan no fo kanta kan no fo hajar kan no fo lak kanta ki la jaumat ki la do ja namar balai ba ki la penduk khandai snem mdan ba pertado ba ka government ka la ben ki nong Sohra ban penduk ya kasimen factory kelam dan baong re hitoi ar kenta bale ke HNYF ki ong hana la do nong te kam sngoy hap sukan kelak long no Shillong te nakta daw ngapan klan ngaya wer kitu ki than chathan Sohra ki bala nang la start ki bala don kata ka bor perkhat ka baklan bala rangba pakin yami langken banya pen ya kasimen factory thi ka jing kasimen factory ka ba menta ka MCCL ka de jong ka government ka babon hi ka revenue collect ka wans ka government ka mentoy ka government jongi upat ba te lada ki pen telot no ya kene ka MCCL ki ailat bakan roy katai ka simen ka ba own da ki private owners mo sipo khatwai tuli ki cement factory ki mi te ka jingdo nong jong ka state ki yo nong tang khandiat tang 10% kin yo nong kinong sang sinong re babon kalai sabar pinali rong gitu ki cement factory ba ki trai ki barjalam ta stai nong trai khasing to 5% rom dan Andre hasimen factory jongi yang the kinong tray ki lokal sudah ki banabar ki dan tangkat to kane ki higher post kan bikin one guide kin one you ka management ka Andre majority de ki try jala ba yo kam hang the kumno ki note ken ban pando ekatak cement factory banyak perkhat himta ka tourism sakinong kendong he kadang long unorganized sector kampat long organized kim judon ki bawan sek kim judon ki bawan wat kim judon bawan keli pio nong pi im kumno nakal yang ka government kim pat judon katas nem ladon spau kat west nem sti kim pat judon ka tourism policy arahjar afulai kidon gato gane ki mat hang tu ki ba ki pan kala mo ki ba pan bah naka tourist department Andre ki kham duna pat naka benta ki host community kan bakin pan klan de as host namar ba ikitola sna hi daki banabar mo la pan wandur daki banabar na benta ka benefit jangki kan Andre la dangi don lang bat ki try jala ki bala don ka experience halor ka tu ka tourism service kila ban at lang something for the benefit of the local people kan tourism policy nga try pinda download pilaban yo kadon hakakot nga tamba anyway nga lampan crab and say ka toro jing sangsot kinong kamay taxi kamay sumo kamay tourist gitu kajing sangsot pinyo ite ba ki apa senjar la silap met kala ludu mental ni pertai badan mobile lapmet kala kai ludu nama balai ba
hap kamai sisngi song sisngi ngidon ki sumo ki ba apply ka turis balik ka hatir ngidon ngibu nama bangidon da ka society ka transport society de ilutkan ya ka jing pahu mensua maka jing kordo menta usumo nek kamai lasngi stayo lasngi usong sngi te ban repair men kator tange kator lalut kabai kamai im su deng subu no lai ni kit ni ba kitar la jong das chikan kiwi ki turis driver nas che ki owner ki la ong pankran lam namar balai ni la janjar palan baladani bu bagi turis taksi kin kit ya ki turis na ISBT lane na kano station kawa kia bu lang mo kinyo kamai sibon fi ki turis lajong nang ne ki song that sngi lai sngi stayo ki turis na asam ki let rung lut ki kendong kan surat station wa kan spo morang kangru ki turis ki don da ka bos ki let ki dakhar te ki don ru ki hotel ki ba kamai de ki private cars ka rental kata ka ba he ba na po gati ki kamai de ki to ki wan high five kum to re ka dei ka kali kamai jangke ka ba kene jano ya ki turis taksi jangikan ki kali kamai jangi ni Shillong ada kilet na Shillong borok kowe ki khasi ki regulate ya ka price ya ka dor benai benuan te ka jingyo ka long salensar kan ya baro turis menta ki wan sete kira la ka jong ka ba kimbam su ki heavy food kan bread pisan dai kimbam su suan su di shala nek su view ya ka view ki bam ki kilo ki ki pek to pengat ya la dete re ki su penlong ki to ki viewpoint tagi jaka songkai pengat he kim ai kita kinong de kinong the to si im salet sakhaken kamlong full tourism service kan number balai kalong kumta mdai ba om bakit tourist kim kuwa ba ne kim dan pesa sin diberi belalek tourist ki dai baru spa kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lon ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukau yu unia kong undi udai khau plus f ukhau fortified ukau 45 henrei ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umdei uba ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni am ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jing bria ki kman henrei ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkan barla banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat ki Longkmie ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro ki longyeng nang ni shakman tang da ukhau fortified ba fikran ya ka jing shisha
Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.